ngai habangai nujor kumu briu long Kristen kajing sencar jong paro haga Bible ka khambha bonsia bani kajing sencar jong kondat sama kajing sencar jong paro ba pelai lai nu yaki kon Israel tang spotri kamba ladan kam hanai konrat nyau senye kendo yo arsen yo education minister barkio bisa de phau sen bajing tho ki ba de ki spatli kamtre kam kamut ba hangne ngalap ba kajing sencar jong paro ka khambha bani kajing sencar jong kondat namba Kinoi kay jong Kamegalaya Government LP School Contractual Teachers Association mentakasngis santre unailar arja ar kila rai ban IT no ekikot kisla jong ki shaka sarkar nadu ki Sernot School ki epek ki adhar bat kiwe di ki kot ki badon kam kani ka rai jong ki kalami hadin ka jingwan ya kendu yo menteri kejalah nin kasi kabam syam na long ka basai so ya kajing dawa ban thung kam byang yaki Habai keren bat Don Bosco Media Network ubabu billboard yang tam ulaong hap deng kajing jaw umman kila IT ye ki kot kisla shak sarkar bat kila syemru ya karai bakin leit pai no sayeng ban pen kut no e kajing syong kalan mengor jong ki hakmat ka office embus ubabu billboard ulaong ru bak sarkar kala dei ban pen kut no e ki kam kontrak hakajela kenang baki we ru kin omngat kumbangat kini kino hikai mentah Shu ula penwan duru baga jingsen shar jong paro kadang khambha bani ka jingsen shar jong konrad ke sangma baru bat lakmen rembui ni habel ni laying nasem ni nangmut ba ni don jingkermen ba kat ka sarkar yite kan tholat tholanti ban penbahan ak benta jong ni ki la kalong kum no ka jing dawa jong ni jing sa kamlong boman ni dawa ya ka jakpo ka ba sarkar hi kala pha engi nadu manswa e sarkar ko ongi jing diman jong ki kalong ka babakla sabamton nanti tengina ong sukum e punta nagaliang jonga ngalele ba IT ngala IT ki kot kisla baru suka sarkar susi minister ki school certificate ki jonga ki epic ki anang pan card ki adhar ki ru ki driving license ngala IT baru dengan cukup tip bala dadon ki department ki ba ya tengko bat nga hakabe kasni halanti HIA kemudian bahab lagi hina ya dada na office jong chief minister nama ngam siu nga ngala IT menta kasni kata kare ka bang apan bena kare ka pon kaneru kajing IT kamdei da kajing le ka jonga kadon bapen bor kata kalau da ka sarkar ka bapen bor yang abangan le kane da ka sarkar ka bapen bor yang abangan le kane Tengila ke kendu bunsen nyau sen chief minister men adu menin ke ong bamla ban ya rap ya yangi dei maki ba pha yangi contractual ngi so thu bai ke teng contractual taki pha yangi hadu khatsan snam ban tre contractual de kani kam dei ke jing bakla jong ban nga ong bak am tat kumba ong kadai ka turbula na ka banta ka e ke beton cylinder jong ka sarkar de lada kam dei kumta lada ban thau da kanu kala Baik nuk salam na kiwe ki state nila ay ki kwat kisla ki ba bon bakin pule manta ka ba khado ong ba show me the solution tingin ong kumno show ni de ki noi kai ki barit ki bandon ke jikte ka ba biang te kat chief minister ong ba pan iyang ite ngemdon nila persang ban kedaulanti menin katurung long ka kumno sugin kedaulanti kata ka pay kulat jongi ya ka jing em ka jongi kumta na kalyang jonga nga ngalap ngalale ya kita kabenta da kajing penbor jong sarkar ba kinsim ya kini ki kot kisla jonga ki bade kajing em ka jonga da kajing playstorm jong mei pa la pha yang na dangru ong ki kun na school ala penda be ka paro den bangala khame he ngalai sabab na sunong mei pai kit bat khau kit bat ai kyong le ba kun ngalai ba Chua bani ak ipari ay nga appreciation certificate on kun pen le ka badai sarkar ko on tim le ka badai tenga ngam nang banong esu de kumta nga phai ka kro ay sa sarkar ba ay ba kani ka kam kajing tre kontrak ameg leya jungi kan khud no dei pendang penlong lang kanya kinong tre kontrak apo meg leya Nakwa ban ay kata ka message, ka strong message ka jonga sa sarkar. Ay ba kani ka kontrak kan kutangangi sa mga bahat how no kalat kalati banam kata isyu kung makta ini manta. Kata ka mga kwa. Lada pirang kata isang kata
kamdai isu ke jing bakla jong no kadai ke jing bakla jong kita ke policy maker ki bangila jet ya ki bakin long ki nong tei ki nong pen bha ya ka sansar ka kadar ka jala ka jong ka jing le ka jongi kampat kut ngila le da kawai ka jing ya ki ka bakta ya ka mensim ka jonga da ka bang IT ki kot kisla ka shong sarkar ban perkhat lagi shong shat khan adu dayak mang nero namal kimdon ka jing ya skolam namla benong kata namal hadu mentang ngim pau ka jing skolam ka jing tipreu tiplei kam ton kata de ni sedang da kene ngang sedang da kene ka jing le bat lada ka sarkar kam respon lada JIA ka jing jonga ka sarkar ka hap jing makse ngang ong sai kata bat mdai tang manga yo le sek parnai ka jonga kin kolong kin bud ya nuksa ka jonga nam khang ya kata ki ka sarkar hi kam hat pen sim ya ka jing bakhe na ka banta ka jing im no ginoi gai baro ngai gai kontrak baro ngai habangai nujor umu breu umulong kristan ka jing sinchar jong pharo haga bible ka khambha bonsha bani ka jing sinchar jong kontrak sama ka jing sinchar jong pharo ba pelai lai nu ya ki kon Israel tang spotri kamba la don kam hanai kontrak nyau sin ye kendo yo ar sin yo jik sun mister barki yo bisa de phau sin barki jing tho ki ba de ki spatli kam tre kam kamut ba hang ne ngalap ba ka jing sinchar jong pharo ka khambha bani ka jing sinchar jong kontrak manta na takwa banong kumni nga phai ka message ka sarkar ubarit udon la ka jong kala ong ka kin ka jing snake but what pen ka bible ka ong what pen sarong yelade na ka benta ka blasai namar memtip ka ek banjia yame ha ka bagla chisni takini nga phai ka khubor chaka sarkar